kayi marab na rimulyang haringkat ke HYC rimulyang circle haga sngining kong jong katayo kilalet ban penken mau biang syaka hima jerngam Sardar Shim ban kerpa na kahima bakin penken mau biang ya kinong ilam shnong bakinum ailat iki barjala ban wan kayi ban rung thliu ying briu ban wan lum ya ki mar ki mata haki dong ki shnong klem ki kot ki sla ki babiang haringkat ke jingtho kinong ilam jong ki arseng kila let banyak kendu hopes hima ban pen pau na do kinong kai hadu kinong bala na kaliang kini kinong ilam kila yo banyak ya ter bat ki bor hima ha kaba na kaliang jong ka hima kala pediang ya ka shiti bat ai ya ka jing menjur ban khangla ya kinong kai ki banabar jong ka jinla na kaliang kinong kai bat ka seng HYC ki pen sngoru ya ke jingjur jong ke jingsha tu sharong ya ki motorbike ki tiar gitar ki ba koridor dang ha kini ki sngi klem da lap dien shu shanu ki rong kani kala nang pentrai sniu ya ki nong yalam ki ar kan hun yo dei ki te ki barjela ki ba jurung jumi man kapor uba bike bani uwei ni ki nong yalam jong ki ar kan hun balet ya kandu ya ki bor hima udah kerpat jorru ya ki padba bakin ai ke jingit lang khamtam niki borsh nong banyete lakam halor kani ka kam khnang bakan numbu jinge ya ka khai pateng jong kitlash nong ta adin nagaliang jongi tung sang HYC berki katu kat mengut ki perlok ki rurang ba ki ba syakim ki kam khai pateng kani ka dong ka thai jongi ha ba ya de ki pateng khamtam ki ba syakai ya ki marrep la gane ka dong ka thanya jongi adim bang lapet parman bhai ka jinglong jingman bar ngila don ru ka jing yalang ka jing yaken dulang ning ba ka jing kerpat jong kini ki seng nong khayi ki katu kat nengut kumbang maki ki lapan pau ba warla kim pat yo ban jit ya ki nong kit kam reina kalian ka jongi ru ngila so ai jingmut ki ba kinang pentulun no ya ka kam nang ba ka kam kan ye bek ka ya jarti kam tam ka ba ya dei bat ka jing pen pau jong ki ka long ba ka jing yo rung lai lan jong kini ki mender uni uput usam jong kani ka dong ka thanya rimuliang ka jongi klem ki kot kisla ki babit klem ki kot kisla ki babiang tena kaliang jungi kum ka seng bat ini ki senjuk nong khayi kani ka por ka bamta ngila yo ban wan submit daga jingtho ang ne po office yung sedar jirngam sedar ship hab ka baya dei bat kani ka benta ban khanglat ya kini ki mender ki bawan na barjela ki bawan khayi klem ki kot kisla ki babiang ta na kaliang ka jungi ngila yo ban ya keren bi sedar hima mama iru ila ai ki kamon kadiang ban ya trilang halor kan ya jingpet sngeu jungi ya kini ki mat ki jura ba kum kini ki pardok perstam jungi ki ya kendu ya kini ki jing haba ya dei ba ki jing urung lai lan jong kini ki mender ki bawan kini ya ka khai pateng klem ki kot kesla ki babit ki babiang ba kham tam na galiang jungi ka seng lapet perman na ka por sya ka por ka long ba halor ka jing jelei jong ka jing yo urung kini ki jing di ki ba kun bu ai kham tam udrox na kini ki ka bordar kumba khleu i ki wiki jaka bar kumba la yo kam hi da pulis jong kane kam miglia jungi kam tam nanti lang polang pi area makine ki jungi urung jong uni drox ne ki khabor dar kala long kala jele da kum ta na kaliang jungi ngi sngokia lor kata ka benta ba yakini ki bar jela ki ba kham kot khmsla nginum ailat shu nangni shakmat bat lada maki kumba ngila pentip ngila pen i yaki la produk yaki ba kimbit ban wanrung man laki tliwing breu ban wan tit yaki marap mariang lene lawan de yaki we ki jat mar khayi laki tin jot lene kinu ru ki mar khayi ki ba mi na kani ka dong ka thang ki jongi klem da ya tip lang lene klem da biang ki kot ki sla ki ba bit ki ba biang badang hakini ki khanjet sngi yo i ba ka jingja jong ki motorbike na kini ki area wa arlai teli dang menta tayo dang stayo or tayo kala don ke jing satu rong no ya ka we ka bike nang ne na po ti thau yar la dang makla ta hadu menta umla bin su tele se kane kala bandei ka jing suspect ke jungi kala bandei bakini ki kharpo ki urung lai lan berki ki jure ban yo tu ya kini ki mar ki mata jong kini ki paradok parasnam jungi nang ne na po ka dong ka thain ka jungi ba kham tam ka bri u trap baro ka we kumba pila yo ngimla ban len ha ki tu ki snam hu ar pun terik jiliu snam ki balala kai ka baje ya kalong kumi paradok parasnam jungi hang te pusmit kajing sa bom ternem kajing sa od iki skor kajing sa dan ki sempri akti apun ken mau yangi nimdai ban long ki jeg benri plat bi apun ken mau yangi bakaj ne kajing urung jong uni umundar kam dei bu uwan ban kitang kita ki mar khayi ki bar kum ki mar rap kitin jot
iding kisik Henry ka jing temu jong ki galong bit ka jing temu halender ka kumno bakin yuk trap ya ka buit ka bari ka jong ki ta kum kene ka por nga singaw ban ai ku blei kini ki riurang ba ki ba mi sa khmat ban pin singaw ya kane ka benta bayangin ya khang no ya kini ki mender ki wan bu hai bu wan khayi be an kan kot klemsla kani le se kan de ka jing job ya ka jing ya lenti jongi kum ka seng ber kini ki riurang ba bangin senang la ban pin tulun kham tam ka jing ya trelang jong ki bor hima ki bor sinong mar kum bangi i ki bor sinong angni hadong than jongi ki la tre stom hi ban nam ai lat tang ba kini ki mender ki tur kum kilang yap kum kilang kinya te henre hagani ka kinti ga bangta message ka ba clear ka long ba kini ki mender ki ban kiar no si sindon na mar na kaling jongi ngin le na ka bating habaya dei ber kene ka jongi urung lai lan klem ki kot ki sla ki ba bit ki ba biang kan kini ki kinti liat ku bel